Ba nakaliang kajungi ngal akran syai ba ngim kwa ban penkelai kanika dustur. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwal Khan ula kintu ikinhun joka singkhong rumpei thamai bakan pensyai sa council halor ka jingkhin kor jongki la kishim jat nyau kpa labang kadaw hangni bigi khot joka singkhong rumpei thamai kila wan met paw ki jing persha jor ya ka jing permi hukum ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pendu ai not scheduled tribe ki khon ki ba ai jat kpa habakram ku jar sai ba khan ula yathu bakat ku jing sisa nakaliang council kamla banong bagi beriu ki ban not ki de Khasi nem la kishim jat nyau kpa nekat kum kriti dustur jong Khasi kalong ban shim jat nya ka kemi baga district council ka dei kislam ka ban penne ya kriti dustur Khasi kumta ka yeng hakani nong rem bat kwa ban pen kala ya kani dustur kuma kalong Lada kishim jat no kpa ha ka jing sngo ka jongi kalong ba kata kariti ka dustur ka jongi kaba ni ya ka kemi jong kpa ngi ong ka mai kha ya ka kemi jong ya i kemi jong i kemi jong i mei ngi ong i mei e te lada mentapat lada ki khun jonga ki shimjat no nanga ti ki khun jonga kin khot kumnu ya i mei jonga kin khot mei e ne mei kha ne ba komta te lada ngan phir ya kata kar kom ya khen jat khen kur hangi Khasi te kemut kan wan ka jing bakla ka bejur ba bakala ban wan ru kata ka syong sang hadin habut te den kata ka dau ba nakaliang ka jungi ngal akran syai ba ngim kwa ban penkelai kanika dustur kabang isim jat na kami namar ha ka khen kur khen kha ka jongi Khasi kara kalong ka bala ada bu renti kabang ngim kwa ban penkela dak kumui pan ten rai ya kita pat ki bakwa ban sim jat nu kpa nakaliang ka jongi ngim ong mangi khang dan ngim ong ba ngi persya rai ka syong ka jing karai jong ki simet tang ba pensyai lam yang ikan ngar ma kwa kan ba kin pensyai haba pi sim jat nu kpa pat ka e ka rukom khen kur khen kha jong pi pat ya kita ki ba sim jat nu kpa namar ngi Khasi ngi don laga jong ka rukom khen kur khen kha ngi don laga jong ka ngu mei kha ngi don laga jong rukom ya khen kumbangal ong mene rukom khen mei kha ngi khen ya ki kha ngi khen yu kni mo menta ki khun jonga ladang ai jat sa ukpa kin khot ya upara jonga la ni umen jonga kin khot kini ni kin khot pakhana ne namar sim jat nanga te ki khun ki sim jat nanga te kin sim kin khen kini ne kin khen pakhana ne te kata ka di ka ba penkul mar bahaya ka rukom khen kur jongi te ngak kerpat ken hoi ngai i ya ka jing persya jong ki nakaliang jong ni ka kanhun ka ba sim jat pa ti kiru ki ban mi sakmat ka mdei ban ong ba ngi persya ya kani wan ra ka kai pat ka alternative ka ba fi don lada fi ong ba ngi don ka hok bangin sim jat no ka pat ya thu ka ngi khnang bangin pen kulmar ka nya ka jat pen riu bar ka we bi maka jingle jong ki simet armet pak ka kulmar ya ka jat ben riu jong i bar ka we te lada kam pen kulmar te wan ra kan wan pen i kan hangi kata ka rukom sim jat jong pino pa pi khen kur khen kha pat kum no pat te lada pi kwa ba mo le si hadin habut le si kata ka praktis jong pi ka biang te le si ha kata ka por le si ka la bandan ka we pat ka an igi ba sim jat pa mdei ban su persya kulmar mdei ban syukran kulmar tang baong ban perkesan ni la dia ba ngi sim jat no pa namar ngi hang ni ngi kampen kelai ka dustur kidi ban sutu kata ngi kampen kelai ka dustur jongi ka dei ka ban sim jat na ka kami te la da fi ong menta ba ka dustur Khasi ngi ha ban sim jat no pa to wara ka